ki wei ru kin buat ya kelenti ke ba phi pen I hang ta ken suki phensai I ya ke jing sok asnong ai thau phensai yu I ya ke jing shong shngan phensai yu I ya ke jing ya I mar kaliang nak da daw ngong I phi ba ro ya nga ba ja phi hi tongin sedang na ban kre ala ke jong ke jing em namar ke jingwan jong trai kala jan bat kan long kendet klampoi perkhan te tang kini kentien ki ba khendian ngai scam ba ni ru nang ni shakmat tongnya persang ban sedang no ek bobha ban I no ek jing snio shadian ek jing men ki bangila em hagi por blale no sni blale tongnya kendan no ekita tongnya thau thamai ela ke jong ke jing em da ke bangi jan sha ublai da nge wangi shem ya ublai kalenti ke jongi ublai ke jing em ke jongi ublai ke jing et ke jongi bat kham tam ru tawin sedang ban le bha da ibaret namat ke jing len ke baret ke jongi ka pelong lien yangi ban kraw ha ki ke baro kalong kum jo ro yo ding ubasai so ningkong usai uso ubaret rai ha pi pen bha pi ice bo pi sumari usai ki so shibon tikam taro ka jing em jonga ba jong phi kum gi breo ka jing persang kanwan ra jing bhai kanwan ra jing sei so ini kanwan ra ru ya ka jing kala na ka jing em ka ba long jingai na ublai sha ka jing em ka ba jan ba ublai sha ka jing long thamai ka min siam ha ka jing mach khat jungi pat kham tam e ha ka jing long thamai ha ka jing em ka jongi ka malasngi te tangkini kenten gi bakhandian angai scam ba kaninga por kaninga sngi ka long ka bakora na ka banta jungi tongina shem ba ka tien ka jong blai kan amlong ang le no e na ka banta ka jing em ka jungi handrai kan long ka jing bam ka long ka jing hikai ka long ka jing lam na ka banta jungi bangin sngo thu ba ki sngi ki por ki eke ibaro ki bacha ki baman hagini por ka banta kim dai sho ki basok ndrai tang ki jing e suda kumno ba phin man ikata ka jing sok kumno ba phin man ikata ka jing em ka ba light dot ka jing em ka ba don tang jing ye dei ban jan sha ublai phai sha ublai dam khmat jong u long ka bor na ka banta jong phi u long ka jing ram na ka banta jong phi u long ka spa ba na ka banta ka min siam ka jong phi te tang kini kenten gi bakhandian khublai shibon khublai sha jarngo ya ka jing yai sha ka jong phi bat nga hagani ka por kumta hagani kenti kumta te tangini kenten bakhandiat khublai shibon yaro ya utrai